Katma urang li TUR, ka workers part of Meghalaya WPM, but ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association, MGS PHSVA. Kumshi bentaban percaya ki Ain Nongrep arajar arpo, lani farm laws arajar arpo. Kabalawan ra da ka sorkar BJP, kala Pynlong, ya ka jingialap hakeleng ke nong ba percaya ke ni ka Ain ki ba ban ben bat knyot ben tangi ki Nongrep, Henry ki nong dejer, ki nong de ki marrep bat kumju rui ki nong shong shnong ki ba long ki nong thiet bat nong ba. Kum ki nong shong shnong ki nong tre nong belas ngi bat ki nong di madan haka jela ngia shim bentalang bat ka jingia ki jung ki Nongrep hakeleng ki jela. Kum ka Punjab, Rajasthan, Maharashtra, Haryana, Uttarakhand, bat Uttar Pradesh. Kum ka jingya shimbentalang hakane ka jingya ki bat kamtam haka sngi shua ka jingya rally da ka kali tractor ka ba hedo jong ki Nongrep ka ba long haka nong ba Delhi haka sngi Republic kata ka arpun riu tarik kelal kot ajar apoi. Ka TUR WPM bat MGS PHSVA kila Pynlong ka poster campaign haka leng ka nong ba Shillong haka arpusan tarik ukelal kot ajar apoi ban pyrshah ka Ain Nongrep ajar apo. Ka poster campaign kalalong haman laki jaka baki nong di madan ki shong di ki marrep kum ki jhur bat ki we. Ki nong di madan ki penyeng ki poster jong ki bak kentok pyrshah ka Ain Nongrep ajar apo bat ukini ki poster ki pensyai pat ba balei baki nong shong shnong ki de ban pyrshah bat leng ba kini ki poster la boru ki mat jing dawa kum ni. Badai ban pendam no mador ya barok ki Ain Nongrep ki balak tau haka snem ajar apo. Ban pentre ka mador ya ka minimum support price sajela. Ngi perem jur ya ka jing persyang jong ka sorkar pedeng. Ban IT bat ai lat lai lu ya ki he saipan bat ki company ba he ban penyat ya ka di ka thit bat ka khai ki marrep. Ngi perem jur ya ka sorkar pedeng ka bawan ra ya ka Ain Nongrep ka bat themai arajar arpo bat ka ni ka Ain ken pet kelai ya ki Nongrep tangkum ke merau bat ki nong bela jong ki he saipan bat ki company bat ki Nongrep kin num yo long trashu halor ki marrep ki ba ki penmi. Kado ngi khot ngi wer bat kentu ya ki Nongrep haka jela ban kendit ben riu bat ban long ki ba pet ngor. Tangkata Henry baki Nongrep try muluk haka jela kin wan skmat bat ya lumlang. Kawai da ka seng ki Nongrep bat ki nong tri ki kamrep ki ba klan. Ka seng ba ka bandawa bat pen urlong ki hok jong ki Nongrep bat ki nong belarep. Ka seng ka ba shu ap kmi linti tang na ka jing melin isne ka sorkar. Henry ngi de ban tau ka seng ka ba klan kabala bentuk lar bat tau ki Ain ki bat yada ban kentiu ki Nongrep bat nong belas ngi. Kaseng ki Nongrep ki deru ban pendu ban pendam no season doni ki riu pedeng ki contractor bat ki nong khai ki bayala de kim de ki Nongrep ban ki penya ya ka de ka thiet ki marrep.